utrai udan man kren ya pi hagani ke por ka bamenta. Ba utrai udan ban le rui ki kamba naga benta ga GM ke jong fi hagani ke por ka bamenta. Ngangai ke ne ke khubor ke khubor ke ba utrai kwa ban kren direct ya fi. Mangangai indom ta ka si ke GM ke jong fi pinda sngo thui kandan ke jing sngo per. Ba man shwa pi long kumno bat menta nang ni shakmat pin long kumno. Mga kwa ban ong ifi ke ne ke sngi ke bamenta utrai udan ne ke khubor ke mangan pin sngo naga ktien ke jong u. Shashkor ai ke por ke jong fi khindiat. Ban ngangai utran ker kui fi ka kwa ban puli ke ni ke por na ka sam ka ban riu phun riu ya ka ba ka ktien ke jong blai ka ong kum ni ke ni ke khot ka ba khat ar ka ong mela pen shong kulai ya ki brio halor ki khlieh jongi ngi la leng ba ya ka ding bat leng ba ya ka henrei mela wan lam no yangi shaka jaka ka ba pahu ka ktien ke jong blai ki ya thu yangi hang ni Bakaladon ka por baki brio ki shong kulai halor ka khlieh ke jong phi. Badom tang kata ka ksuid ke shong kulai ya khlieh ke jong phi. Ka shupen ting bi api ka shupen smith bi api ka ba shupen artatien bi api kamdan jing suk kamdan jing light loit kata ka jingmut super khat ke jong phi. Pidon ha yeng ru kam suk pidon ha jing trai phim suk phi shong ka kali phim suk. Phi sungo don bi kata ka jingling a phi sungo don be kata ka jingman khia hagata ka jingmut super khat ke jong phi bat hagata ka met ka phat ke jong phi banga kwa an pule ke ni ka poru no Jeremia ke ni ka lenong ka ba lai pho ke ni ka khat ka ba pra ka ong kom ni bat kan ja ka ta ka sngi ong tra ki pa bangan pen khen ka lengkor jong u na ka rendang jong me bat ngan pen dekut ye ki jing khom jong me bat baki nong wei kinam yo pen shakri shu yeladi da u Henrikin shakri utrai ublay jongki. Kababal ki thu ingi hangni ru bagani ka de jingkular ka jong ublay. Wong ka sapoy ka por ka ublay wang kan sapoy ka por banga sngo ka por ka long menta. Hab vi snap ini ka khubor vi shashkor ini ka ktien. Kata ka por ka long menta ba kan ja kumta hagani ka sngi wong utrai. Ya ka ba on pen kenyo ya kata ka lingkor jong ubaman. Na kata ka rendang jong pi. But on pendekut no e the jingkom ki ba kom yu pi. Man kwa banong ifi ke ni ka sngi pi sngo kumba. Ksuid ula shong kulai he ka khlieh jong pi. Ba pi sngo shi sha fi la ya leng ba ya kata ka ding bat leng ba ya ki Tang ki jinge. Ka wem pat laj ba lawan sa ka we. Ka wem pat laj ba lawan sa ka we. Piat lem ba kita ki ding, piat lem ba ki Ani sngo kumba ngam jelop no sngo kumba. Pin ing no ha kita ki ding shisha kita ki tlit ding sila ki jlia yu pi sngo kumban ing kong no henry ka ktien ke jong blai ka ong henry melawan lam no yangi shaga jaka ka bapahu pat kan mau ke ka we kita ki ek barok ki baja ka jim jong fi kem dei ka bi shuja khlem ke jing tip ke jong blai tang tang blai ai lat ro baki ksuid kin tre kam ke jim ke jong pi ya ka ba pinyo ban sngo tho ka jing lai luat ka long ka bakum no teng teng utrai ai lat ro ba ka jing pang kan wan ka met jong pi fin sngu thu ya ka dor jong ka jing kot jing khia kan mau ya ka ne ka wei bu bleu ai ni ka nyang ka jong yu ai ngi ka ne ka met ka phat ka ba klan kam dei ya ka bangin le kemen ha gi gi ek ek jing sngu ba jong ka perthei ai ni ka long nyang ai ni ka met ka phat dei ba ngin pulut ya ka ta ka por ka jongi ha gi kam si kam sang ha gi kam auria ne ki kam tanglang jong ka jing im ai ngi di ka met kam dei ka bangi shuyo a kam dei ka bangi shuyo hi wa ngi ke jingkot ke jingkhia wa ngi ke long ring wa ngi ka long tang ka wei bangin pendon buram yu blai wa ngi ka spa ka pho wa ngi ke ki jingdon jingm mdei bangin shuplut phot mdei bangin shele pa ho mdei bangin shuplut ro hagi ki balong persha yu Jesus Christ aku abanong ke ke tien man pelut ro ha ka bai le persha yu Jesus Christ lebih pelut ban le persha ya ka man ga jong blai Tadai ta kwa banong ifi ni ka sngi ka bamenta. Bleu la kui ka spa ka jong fi. Kam dei tang lam ta jong fi. Ka dei rut na ka benta. Ka jing mentoi ka hima ka jong blai. Bat na ka benta ki men sem ki ba kodor ki ba don kam. Ya ka ta ka jing ka ner kti ka jong pi. Ya ka ba fin yarap. Ban le ai na ka benta ki ta ki ba duk ki ba suk ki kup Shillong ki sam Shillong kham tam e ya kita. Ki bam dan yo Jesus Christ ka jing em ka jong ki. Ban nganget Bautrai punya jifi lengba kita ki lengba kita ki ding.
Mdei ban pen sngew ya phi henry ban wan lam no ya phi sha ka jaka ka bapaho ka jaka of abundance make the place of abundance ngai kini ki aka baro ki jaga ji im ge jong phi habang shukan ma ho ni ka por na ka tin ge jong blay no job ar fulai ge de khot bi po latin ju ru ya job do blay maka babel ka ong hang ni henry ula itho ikelenti bangaya andaw latin ju yanga ngan mi no kum ka ksiar ula itho ia kata kelenti ke bangaya la pia lang bagi ding blay wi kata pia lang bagi taki utrawi i kata wi itho ia kelenti ke pia ka jinjar ka no ka ka no ka shitam ka no ka pang ka no wi i kata bat ka babel ka ong hang ni anda ula tin ju yanga ngan mi no kum ka ksiar bat si shafin mi no nakani ka jaka kum ka ksiar unya lam ya phi shakata ka jakaru ka jaka ka bapaho bat finom kerdu atat habau blay uker khu ya ka jim ka jong phi tani ta kwa ban ong fi ni ka ski ka man ta yai ne man shikri utrai long kat balong ha ka jim ka jong phi jakat ba ja ken ma ni ka wai bo utrai ula kular ka ta ka jing kular ya ka ba un pen kedia ban pen dekut ya kita ki jingte jingkhom ki ba khom ka jim ka jong phi hagani ka ski ka ba man ta ban pen kedia itu ki lingkor ki ba ban khia ka jim ka jong phi to rau jisu ong bread ke jingkit ke jong fi shanga dengan pen sting yaki bread no ru ita ke jingku slai ke jong fi nama dei ma ur ubas sumar suker yapi bang puli kitin ke jong blai ki dan kita ki dekat ye ka ba jisu kula refi ma kwa ba no fi ke sngi ke mata klem utra kan la yu ke spa ka po ke jong fi na fi dan ma kan la yu ta ke enjoyment ke jong fi ba fi enjoy ban per so si yu try fi le per sha ru ye ka mon ke jong blai fi sngo ba ke enjoyment jong mai kata tin enjoy hi kadai ke en ye ke joy ka pen kut no sunan ye ke jing kemen tadi ta habang idon ha utrai ngidon ye ke jing kemen jong trai bat kata ke jing kemen ke jong trai dan bala bantu no nangila kadai ka bakum no la da video ya lam ba ka ding rum lele ya lam ba ka rum lele pi sngo kum ba shong kulai ki ksuid ha ga mut jumut perkhat jufi ke jim jufi ka ta kam lele namar ba pidon ye ke jing kemen ke jong trai bat la da filala si sha ban shania utrai hagi ki por baro bar fikala ke mot utrai plang ye fi utenju ye fi bar utrai am upet ye fi filong kum no am unyalam ye fi sha ke jaka ke bapo to the place of abundance banga ngai un le bi kum ta hagi chim le se fi sha tenju ra ka yo ka kot ke jong fi sha tenju agi khon ki ti ke jong fi sha tenju agi parlok ke jong fi sha tenju habon ki liang hagi bayeng ki basam magi ta ki ba ye ba thon ke jong fi mo ki shong kulai fi ki le ben ye fi ne ki le kho ye fi bokum ta na khmat ki bha e andre na dien fi snow pe ki kren sneu ye fi ki kren kho ye fi ki kren ben ye fi teng ka pen thang ye fi teng ka pen su si ye fi mlele utrai ong mlele fi snow kumba kita ki shong kulai ka khlieh ke jong fi wat ai ba kita kin long shu kum ta na mar teng ha bagi perkhat pelat ki shong kulai si sha kan ikan mau yaki malaga si jakaban kan mau you blay ikan mau ita ki brio hak jakaban kan mau you blay ita ikan mau ki problems you kan mau be namar sempet ki khamat ngi kan mau problem la thia na mir kan mau problem shi bi ki problem lakin mau ni ka way mta ka sngi kan mau try am unya lambi afi shaka jaka jong jing pa ho taglaw kan mau no try ino ita ki baro mlele udan jisu try to come by ki jing im jong fi ngina doai ni ka por ka bumanta ngina doai trabi ni ka por ka dap de ka jing sngo de ka jing kemen ya ka banga yo ban pen sko ye de ka ktien hagni gi khon gi jong me ko try hagni ka sngi ka bumanta banga ngai ko kon ra try wala da ki sngo ko ba ki sha shong kulai ha ka khlieh ka jong ki ko kon ra try ni ki ya lam ba ka ding lam ba ki ktien ki jong me ka dap kren lu paro try ka ta now Isaiah ka lenong ka ba sau pulai ka de khot ka ba ar ka bang la ba ya lam ba ki ngalong lambat phi lamba ki wa ki nam talap ya fi utra lo ong ye kata fi ya lamba ka ding fi nam england mi ki ding im la ban jila fi kalam lele ba utra udan un ya lam ye fi shaka jaka ka ba ho kumula ya lam ki kon Israel ki kon ki batnum ki batnam ki bashu ujori ga wala kata utra la pen poy ki ki kon ki jong ki shaka ri kanan pen poy ya phiru hallelujah shaka ta ri jong ka jingkular shaka ta jaka jong ka jing pa ho pini ke jing tu jong ka dot ba ka ngap ka jing im ke jong phi ka jing khia ka jing kot agi aka baro ka trai ka ta ka yo ka kon ka ying ka sam na dong shadong nga dwai na kam ta jong phi ka ni ka por ka bamanta pdiang ke jing ka khu no trai ra ki ti ke jong phi
Dia ngi jing kerku try, dah kaba kerku men kerku ni kon gi jong me try. Bat dah kaba penroi men penroi ki ko try. Menyalam ki syakata jaka jong ga jing paho ablai. Bat menyalam ki syakata jaka jong ga jing kemen. Ke jaka jong ga jing kerku ya ka bau syaitan umla syuban ketakti. Unumla syuban bu ila ke ketihang ta. Na marhaba melak kerku gijing ai babah gijing abajanai borok ki wana jrong. Na me ukpa gijing syai badam shat gijing kala lemne de strngeu jong gijing kala. Try ngatip. Malam bagi gijing jani kon jeme ki kala bomut shisha. Mi gelenti gijong ki ko try. Pada bala perang ki. Bala tenjo ki ko try. Kin mi nak gum gaksiar. Gijing im gijong ki shisha kalong ka bakodar. Lam bagi gijing ja kin yo gijing kai ki bakraw. Ki bakodor ki bakamdor ki bakamrem dor ke ksiar kedua ingker kui pi ni ke sngi kalau malak kui pi kene ke sngi kalau ke sngi jo ke jipet mai pi kene ke sngi kalau ke sngi ya bo traun ya lam pi che ki aka ki babha che ke jaka ke bapahu kedua ingker kui pi hak teng jisu amen chikri bahai trai ma ye ju tra wa ju ple ran ju tra jisu wat ju ple ran ju lani wat ju ple ran ro ilali imen penso bahai trai kari ini kita ke jaka joka jing poho kalau nak mat jok fi boleh kerkui fi se syamila syekh ni boleh tak boram ju amen